pyllait ka New York Times ïa 10 ngut ki best player ha kane ka FIFA World Cup mynta u snem 2026. Ngi pdiang sngewbha bad ai khublei ïa phi sa shisien sha kane ka video, ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban sngap bad ban peit ïa ki videos ha kane ka channel na ka por sha ka por. La kumba shi taïew lane shi taïew tam ka FIFA World Cup ka la kut noh bad ka Spain ka dei ka champion jong kane ka World Cup mynta u snem. Kito kiba ju peit football tang ha ka World Cup kim bna shuh ei ei shaphang jong ka football. Hynrei tang kito kiba ïeit shisha ïa ka football mynta ki dang peit bad ki dang bna kaei kaba la jia ha kane ka por kaba mynta shaphang jong ki rangïalehkai football. Kumta shi taïew hadien ba la kut noh kane ka World Cup, ka New York Times ka la jied lane ka la pynbna ïa 10 ngut ki best player ha kane ka World Cup. Bad u Cristiano Ronaldo, u rangïalehkai uba kynsai jong ka ri Portugal, u khlem don ha kane ka thup. Nga tip phi tip hi kaei ka daw bad balei u khlem don ha kane ka thup. Bad ha kane ka video ïa u rangïalehkai uba la ïoh ïa ka Golden Ball kum uta u rangïalehkai u best tam ha kane ka tournament u don ha ka kyrdan kaba katno. Kumta hi ngin ïa peit uei uba don ha ka kyrdan kaba 10. Ha ka kyrdan kaba 10 u dei u Ousmane Dembélé jong ka ri France. Une u rangïalehkai u la ïoh ban thep haduh hynriew tylli ki kol bad ar tylli ki assist ha kane ka World Cup mynta u snem. Nangta ha ka kyrdan kaba khyndai u dei u Michael Olise, une ruh u dei u rangïalehkai jong ka ri France. Une u rangïalehkai u khlem ïoh ban thep wat tang shi kol, hynrei u la ïoh ban assist haduh hynñiew tylli. Bad u la kylla long ruh u rangïalehkai uba bun assist tam ha kane ka World Cup mynta u snem. Bud nangta sa u Lionel Messi, u Kylian Mbappe bad kiwei de ki rangïalehkai. Nangta ha ka kyrdan kaba phra la bat da u Harry Kane jong ka ri England. Une u rangïalehkai u la ïoh ban thep haduh hynriew tylli ki kol bad kawei ka assist ha kane ka World Cup mynta u snem. Ha ka kyrdan kaba hynñiew pat la bat da u Erling Haaland jong ka ri Norway. U Erling Haaland u la ïoh ban thep haduh hynñiew tylli ki kol bad u khlem ïoh ban assist ha kane ka World Cup. Ha ka kyrdan kaba hynriew pat la bat da u Aymeric Laporte jong ka ri Spain, kaba la jop ïa ka World Cup mynta u snem. Une u rangïalehkai jong ka ri Spain u khlem ïoh ban thep wat tang shi kol ruh, hynrei u ïoh pat ban assist tang kawei ha kane ka World Cup. Nangta ha ka kyrdan kaba san la bat hi da u rangïalehkai jong ka ri Spain, kata u Cubarsi, uba la jop ruh ïa ka Best Young Player Award ha kane ka World Cup mynta u snem. U Cubarsi u khlem ïoh ban thep wat tang kawei ka kol bad u khlem ïoh ban assist wat tang kawei ruh. Ha ka kyrdan kaba saw la bat da u Jude Bellingham jong ka ri England. U Jude Bellingham u la ïoh ban thep haduh hynñiew tylli ki kol bad kawei ka assist ha kane ka World Cup. Ha ka kyrdan kaba lai pat la bat da u rangïalehkai uba la jop ïa ka Golden Ball Award kum uta u best player ha kane ka tournament jong ka World Cup, uta u dei u Rodri jong ka ri Spain. U Rodri ha kane ka World Cup u khlem ïoh ban thep wat tang shi kol bad kumjuh ruh u khlem ïoh ban assist wat tang kawei ruh. Ha ka kyrdan kaba ar kum uta u best player ha kane ka World Cup la bat da u Kylian Mbappe jong ka ri France. U Kylian Mbappe ha kane ka World Cup u la ïoh ban thep haduh 10 tylli ki kol bad saw tylli ki assist, ha kaba u la long ruh u rangïalehkai uba la ïoh ban thep bun tylli ki kol ha kane ka World Cup bad uba la jop ruh ïa ka Golden Boot Award. Ha ka kyrdan kaba nyngkong kum uta u best player na baroh ki rangïalehkai ha kane ka World Cup mynta u snem u dei u Lionel Messi jong ka ri Argentina. U Lionel Messi u la ïoh ban thep ha kane ka World Cup haduh phra tylli ki kol bad saw tylli ki assist bad u duna tang ar kol ïa u Kylian Mbappe uba la ïoh ban thep bun tylli ki kol. Bad u Lionel Messi u la lah ruh ban ïalam ïa ka ri jong u shaduh ka final. Hynrei ka la shah rem noh ha khmat jong ka Spain tang da shi kol la nod. U Lionel Messi uba kiba bun bah ki khmih lynti ba un jop ïa ka Golden Ball Award kum uta u best player ha kane ka World Cup. Hynrei ïa kane ka award la ai sha u Rodri jong ka Spain, kaba pynlyngngoh hi ngaiñ ïa kiba bun bah ba kumno un jop ïa kane ka award uba khlem ïoh ban thep wat tang shi kol bad kumjuh ruh wat tang kawei ka assist ruh. Khublei shibun ïa phi kiba sngap bad peit ïa kane ka video. Ngin sa ïakynduh bad ïashem pat bad phi ha kawei pat ka update. Khublei shibun.